kular hakani kesni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am katong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang katong kocongpi. Ke emission kelap le bani ai ki course ki baper kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Ke United New Trip Movement Southwest Castles District hakan riu trip ujel liu aja pun riu kalum ya kijing yalang. Baka syong ha kena kakata ikakot kakia jong kishenrang bagi kinpei. Baka kataru ya kalong ying longsem. Bakawan raru yang jingkit konrei hagi kentai namar ka jingsong kha ka kerta ka bahapo akan prasnam ka balong persya ya ka an haka jingelang ka pelalong hamadan mod miran jakram ka seng ka pelong ru yang jingilia ka football ta ka jing sakilang kinong yalam ka UHM seng keme bakon top yo president uba Charlie Jerani pat kiwe haka jingilia ka football ka tililang ka ora ya ka nam ladu bakal yo khor ya ka song pisa ka ba absan hajar tingka hadin baklala ban peliem no jaga ken honi lekai kena dang Tulang FC batka na dong FC hot mane hay jingai jigran na kalang jama ko ngalam kalang ba insublayo ban play kerpang ni tim per amar ka jingkot jong ka PE system hay ni khlemat na sobanai play sibone ya bi tim kibale at kantame bi bala poisa ka thong hakani ka final ba kinadon kinong job baladon kinong rem sibenta ang keren swa ya kinong job hakasi ngale abarabor kajidon kata kibarem badon kibajob la kalong hakno benta tenway ginde ba so follow bade ban ginde ba so sarong sadan masim kaban kerti ulang ikiway kumba jom ba kajing sarong kawan swa kajing job ang Kastililang FC so ba kapten yung Kastililang FC teman-teman yan ang kapuan ng kwad yung presiden yung ka-CC bang ay yung ka-price ni so ba ay hapdi ba katim jong ani ka mapreng jong ani ka awareness kiyong ka jingsyong khna kawan ra ya ka jingjot ha ka imlang salang nga kidantang lain tili kibenta kibangyong nak tinong way ki points mo halor kani ka syong khna kabangyong nak tinong way ka early marriage kabaningkong tambo nga soban pesat lem sapi ki paranong song jong kadong kathan jong song jakrem ay ba ngaong akwa panong sapi ki parari ba nakalang ka jonga kumlongi lam nang ba jonga sen nasol pusno sai pi panyu mai kong tamdo halor ka syong kha khna kadebet kamani kong ka jingdo ka jong pi kum ki kon samla pindo no ki babun kiliang katangiong kai ba pindo no ya ka jing pumi puti pindo no ya kita ki jingle kamen ki por ba pinang samla pindo no ya ki babun ba kijing ya nanti kon samla man poi hadu saka man poi sikithong per dia kata kali kawai ke jingdo ke bakrau jong ki kon samla jong kadong kathai ba jong ka bri nyu trap da ka jing song kha khna dia hot nganget ba wan la ki bor ka an haka poi bar bangyong ka bor ka an kaladon ka an ka bangyong ka pokso mo prevention of child kata naman ta ka ban syongkha bani syongkha nang khana ka anu kala don bante rakam lada ka an ketip baka jing syongkha haktak hakano no kolong ying kalong manang khatras na mapo kata ka jing syongkha kalong ka ba beay bat pilar ban sakem bat poi lu pu ba syong along yau senrang bat ka kan thei kan poi bat kbe bat kpa kita gide ke ba nagaano kilabu ya kata banpen tikna bagi kum kajat mengriu ngide ban long kita ke adakar ha kata ka jing songkha songman pi da fikran
hagi babun kiliang ngipek nakalong gabri nyo trap kapta magi tan nong kendong kajing jing shokha khama kacur ba gi tan nong kendong belai bangi ong kata kajing tot hagi tumkini ki program kilesi ki babun naki kenhun lani wana kaliang ka sarkar bakim juwan ban penulong kini kicat program kini ban pen awareness Shaki keleng lani ban organize ki awareness program hakeleng ki than jong kinong jong ki dong ki than ki ba kham shakendong tekai ki ba ngikwa ban pesno lingba kani nakaturu ya ka Southwest Kasiel District bakanang telon sisyo kini Shelton trekam da ka ba kanyai kentu kun pam lada kidong ki benta lani ki program ki ba ki giyo ban mikman yale ban ship kya ya kani namar kani ko wei menta ka kruin ka ba pam ya ka jai ben riu di lada kejusok ha kena kecur ngani toi pi kapoi hidu uput ban ya kerja ban poi hidu uput ban ngop haki jingdi bunga per ya ki sendang beriu wala kalong hadu ikan thei ki poi ski kam ki per la kadau jong jing sok ha kena poi ko huri hura siang sistem poi ke jing dom silok poi ke jing phat poi ke ta ke jing long kami long mengiong nak kantin pering single mother man long ka kami ka marway ka bakhlem ko pa ti kita ke ben poi saka poi sa jangai ba ki long ki pin long jangai ba ya ka jingim jong ibriu ti ka ba khadu ka ba ngakwa panong kalau ba ki kami ki kapa ki di kipaya na ka benta ka song khakna nangai skam ba ki kime ki kpa ba don ni khon samla jong dong than ba pisko ba chim khya la me ka ni bata ba pin ter kam ye ki khon ki ti ha ka ni ka shong kha khna ngam don ne shoban kran tangin ni kitin na soban ai kuble biang sai sisian ya Southwest Kasiel District United Neutral Movement ba kumjuru ya iskatri ba don mata dekat lang bangi ni mata ba kaptame ye ki ba jong ka ni ka dong than Islam ko jai ben rio Islam ko yo chami borok way Islam ko Southwest Kasiel District tangini kentin kubesh jargo. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.